Kasam ke balai punyau ke dekat ke arkway ke ongkom ni. Ubaman usim keliang, bat siu nopat, henrei ubahok ule isnei bat uya ai. Namarkat kiba ula kerku, kenyok kenti ke ri, bat kita kiba utim an penyap no. Ya kejingat ubriu la pen scam do try, bat usngau ha kalenti jong u. Lau hapru anam pen kalon khot ya u, na bau try ukershan ya u dala kekti. Ngalalong samla timenta ngalat temen henrei ngam shim la yo i yo bahok bala i no ya u. Lam ni yo sembai jong u bakini krong pu. Kababel ka ong hang ni ubaman usim keliang bat siu no pat. Dei tang ki riu baman ki ba shim keliang bat habaki don ban siu kim ju siu. Utau de riu baman. Let's say don na preng jong fi la shim keliang pi don ye ka men sim ban siu pat henrei pimyo. Kata kam day ngaklam keren chapang kata henry ka babel ka keren yagi tiki beri ki bishim keliang bat ki bam siu pat wat lada ki dan ban siu lada pidan ban siu ngakwa ban ongi fi ka sngi wat jubam ki jong kiwei lada day tang shiten karu wat jubam la pila siu no ya ka badai uji suru habo day ban siu ya ka khajna shim la bam uong ya ka badai ka jong ukaisar aisha ukaisar bat ya ka badai ka jong ublei aisha ublei ubrio usim keliang let's say uyo na ublei yaki jingai ru henrei ju siu pat show ublei kalom pop kata kwa benong ifi kan ka pisa ka ba pipi don kadai ka ba ublei ai keliang ifi ai afi ba pin penyat yaki yang kesem ke jong pi henrei au pila yo yaki jingkar ku nang ta kan mau ban siu pat kan ublei bun syuyo pi pelut ditang haladi pi kala baman ru hakmat jong ublei kam dadai tang tau briu ba shim pisa na bang ya ubom siu shu ya ka bang re kam tam ubriu ba yo na ublei henry ubom siu pat ya ublei dadai tang kwa banong fi kan ni ka ski ke mamanta la dau blei la kar khu ke gm ke jong fi kan mau ba kan ne ka de ka pisa ba ublei ai kliang ni fi pi hab ban siu pat pi hab ban siu ya ka ba ublei ai fi kam dei ka pi yo fi ngot lut ya la de fi bam la de fi ju kan mau yo tong nong ai henrei yakaba fin kan mau yau tau nong ai bat yakaba fin siu pat ya ukan tadai ta ka tin ka kran ba fin ai yakawai na ki shipo fin ai yakita ki so nang kong yakita ki jai ngok ke jong fi show try utrai umpan henrei ka dei ka kamram jong tau bahok ba un yai ai ong ka tin ka jong blai ubaman usim keliang bat siu no pat henrei ubahok ule isnei bat uyai ai ule isnei bat uyai ai ban ngai try udan ya kene khubor pen snow ya pi ha kane ka sngi bading ta namarkat ki ba try ula kerkhu kinyo kenti ya kari reye kita ki ba utim an penyap no la try ula kerkhu ya fi u kerkhu u isnai ya pi bading ta utip ya ka ka pi le nam ta jong pi isnai ya ki men sim ki ba kodor pi isnai ya ka kam ke jong blai badeng ta pi ai cha ka kam ga jong blai fi snai ta ki men sim ki bakodor pi ai cha ka kam ga jong blai badeng ta ule isnai bahok ule isnai bad uyai ai bu trau ker khu yo ta ubreu bad unyo kenti ya kari wala finget ya kan ka jingkular ka jong blai shisha pinyo kenti ya kari ngi pet ya kari ka jongi ngi kumba ta ka yo ka kot ka let no shawai henrei nga kwa banong ifi lada pilong ubreu jong blai bahok pinyo ganti ya business pinyo ganti ya ka yo ka kot jong ni kari ba pinyo ya ni kari pinyo ganti ya ni kari henry yo tau baman ong ka tin ka jong ble on penyap no ada ka ba snowsher kai on penyap no ki jing tre jing sta on penyap no ta ka yo ka kot on penyap no penduk senan naduk telong naduk tenrai ong ka tin ka jong ble ba ka babel ka ong ya ki jingat lenti ubriu la pen scam do try ba sngo ba ka lenti jong kan mau ya ke jingat lenti ke jong fi la pen scam do blai la da fidon na ka liang ke jong try utrai pen scam ya ka ta jingat lenti ke jong fi ka jingat lenti jong fi kan long ka ba scam fi ya ka ba putut fi namor fi ya teng ha ka jingyo jingkot ke jong fi I kumba kan hier ala ni kan kelan no an re utrai un pen scam ya ka ta jingat lenti ke jong fi utrai un pen scam ya ka jingat lenti ke jong fi ong ka tien ke jong blai un pen scam ya ka ta jingat lenti ke jong fi ba ka babel ka ong ni ya jingat
ubriu on pen scam do try but ke sngo bah ke lenti jong la da hap ru on pen kalon khot ya u na bo try ke shan u de la gti fila ban or fila ban hap ru tin ju blain re kanum jage ke basniu if u try pen yeng pa de fi u try pen yeng un klepat ya kata ka ba fila or ya kata ka fila hap da ka de ke jilong jem ke chwi da ke yo kot ke chwi un klepat u try ka babel ka kran ni kata ka ong nadu badang samlau ong David hadun dalat temen ngampari i bo u try la i no utrai ulong ubala no ya kita ken ki bahak ki jong utrai mju no i kita ki bahak ki jong lemni usembai jong ublai bakin ya krong pu tadeng tau ong David adu banang samla hadu la temen ta ngampat i bala no i bahak jong blai ni ki sembai jong blai kita ki khon ki jong ya ka bakin ya krong pu bangangai la da pidei ki jong trai finam ya krong ngay là vì đây cái trong trai kan wan cái chữ snai cái trong play hay cái chữ em cái trong phi phim pan nó cái breu nó play on pai cái breu ban ai cái chữ em cái trong phi là fikir do man ta phi nó cái chữ em play on pai cái breu on ra cái chữ khu cái chữ em cái trong phi on pai cái agal cái trong on pai cái tiếng out on ra cái chữ ba mà cái yeng cái trong phi cũng bakal long hapor trong Elijah cái on ra cái pu kita cái tiếng out cái on ra rồi cái đó bau Elijah ubam ya cái đó cái pu man là cái gì bagi on ra cái tiếng out bangai utrai uba ngingi syakri utrai uba penroy la dan arli dok khasan lagi puru on penroy mesake yaki hajar ngakwa abnong ifi pili hayeng jong pi ka nongot te fidan sangot ka basuk utrai pendap fi shat itu kau in roy ngai abu utrai ule ka kamba ji im fi fin da lingok ba kan roy ka bam ka di ka yeng jong fi ka jingkar khu kan wan na mi in sap ngi neste bo blame ka khu ma ka jingarap ka wan utrai ngai pi sngo ne ka khubor ne ka sngi pila sngo lệ cái bậc tiền trong blai ka ang what should chim cái liang bat phim ju siêu pat phải yo cái liang no blai siêu ai sẽ cầm cái trong blai fini cái cầm bạ bảo blai lệ cái gì em cái trong phi and doi cái por nam ta trong phi don preng trong phi fikir do hayo cái kot la phi don cái sitin ka cái trong phi ai sẽ cầm cái trong blai wa dong baka rit than khaman ju blai kam ju ret blai pe ya ka download pe ya ka ta ka amount pe ya ka ta ka pisa ka no ka ba phi don and pe ya ka download trong phi ka no phi don ban ai in the doi cái por nam ta try and the why ko kunat nam tani khon jama don pedeng jongki ko try ki badan pedeng financial crisis ka yo ka kot ka duna try ki don pedeng jing ka yo ka kot ka jongki ko try ki la yo da me henry bon sien try ki klet bamanta ki la do lot ki ki yo try nga dwai men map ini ki khon ki jome pa try men snai ko try men pedeng pat ki sa si sien pa ba me la kerkhu pat ki bakinam klet ko try ya meu bul ai keliang ki ngada dwai ngada kerkhu ni ki khon ki jome men kerkhu ki men ai bor ki ko try ya ka men pen slek ki ko try halaga sngi ba try oi ha ka bai dei bat mer ko long kum ta bat ha ba ki dei bat ba ki breu ko long kum ta la fila da shim keliang na ki breu pi don man siu no ya kata ka badai no ki jong kita ken ki ba pipila shim wat num bam ka pisa jong ki wei wat ju to ka pisa jong ki wei ya ka ka ba pide ban siu no ong ka tien ka jong play utrai un kerku fi ngai utrai un kerku un le ki kamba finum kerdo ke gm ka jong fi hallelujah da ka ba kerku utrai kerku fi de penroy fi pinang le ya ke bok tien jom play ka ong pen scam ke jinga lanti ka jong fi kanum kelon ka ta ka jinga lanti ka kam ka jong fi kanum kelon utrai un pen yeng pat lada ka la kelon un pen yeng pat utrai kalenti ke jong fi ka long utrai un pen scam ka hallelujah ngadwai nga kerku fi panum ki ko slai pinum dan ka no ka jing ser ka men sim ka jong fi le ka tai fi don ai ka kam ka jong play ai u play un ang kerku fi finyo kan ti tat ya ka ri ong ka tien ka jong play finum krong pu tat de le ru agar tengge jong Jisu amen amen tran ka khu fi nong ai bor fi le ke ba khtin jong blai ka ang ye ke ba khtin jong blai ki kai nget ya kata phin i be kan jaga kamba aga ji im fi kom ba khtin jong blai ka kren kan or long be kom ta blai nong ka khu fi in sa ye sham pat khle shibon amen